Da snga dingthang dingthang. Ki seng bhalang na Ri Lum Garo kiba kynthup ïa ka GSU, CEC, GSMC, AAYWS, AAYF Williamnagar, ki la dawa ban ïatai halor ka roster reservation ha Tura, namar ki ong ba kane ka phang ka ktah markhmat ïa ki lawei jong ki longdien na kane ka thaiñ. Ki la pyntip sha u Myntri Rangbah Conrad K Sangma bad kyrpad ïa u ban pynlong ïa ka jingïakynduh jong ki dkhot ka roster committee ha Tura, ym ha Shillong kumba la pynbna da ka sorkar. Kane ka kynhun ki seng bhalang na Ri Lum Garo ka la pynpaw ruh ba ym dei ban ktah ne pynkylla ïa ka reservation policy kaba la neh baroh shi katta. Kane ka kynhun ka la pynbna paidbah ba kan ïeng skhem triang ban ïada ïa ka hok jong ki samla bad ki longdien ban ïoh ïa ki lad thungkam thungjam kaba beit ba ryntih khlem da noh shiliang shano shano ruh. Lada donkam ban ïoh ïa ka hok da ki jingïakhih, kane ka kynhun ka kloi ban leh ïa kata, la pynbna paidbah da ki nongïalam kane ka kynhun. Chakhon Thanam, da snga dingthang dingthang NGO sekai, GSU, aro dingthang thang Johnny, aro GSMC, AYWS, aro AYF Williamnagar. Ïa dingthang thang NGO sang sa dal meeting en ba mengsa ko decide ka ha. Snga da o government ni jingko roster system ni mun okam ani ko snga uko da sak sawa. Mana ïa ko meeting en sibo sa Garo so meeting ko nam ka. Mana da uko snga da sak no ba chini demand sarong juk snga da uko parken ate chini demand sarong juk. Je da ke yang ba. An chini je besi sok buana an chini kam nang ko manja semua backlog rang dongin chem. Warang ko fill up ka ching nanga, ngi ching ko demand ka inga. Warang ko fill up ka ni jam sa, je ko ba discuss ka na nang ka gen. Uni gimen sa ïa meeting ko ne ten ka jawa. Aro mekang chi ïa ko taraken ïa roster system ko Meghalaya government ra kata nanga. Whether ïa retrospective pok na ba prospective pok na ba andi ba. Chingna de balance song atna ita, chingni rights ko, chingni je ko matna nang ni no chim, uko sa de binga. Mana gepeni ko chingna ra sekong ja, gepeni job ko ra sekong ja, chingni matna nang ni ko sa binga. Uni gimen chingna de ko de compromise kana man jawa. Chingna de ko de na nam khlegen. Uni gimen da chingna de tang tang NGO sang ino meeting en ba, da alo decide ka ha, ito sa demand ka inga, ar ko dak na ba nam khlegen. Uni gi sapa government khana sang ode haidam kang chi chingna agitation ko kana nang nama dunga. Sapan tena.